Khubor kane ka por ka long, wat ktah ïa uba la sleh jong nga. Wat ktah ïa uba la sleh jong nga. Kata ka dei ka khubor. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba im ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kane ka khubor ïa kaba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan ïa kaban kren ha u Syiem David. U pynsngewthuh ïa u Syiem David ha ka dohnud ka jong u ba wat ktah ïa uba la sleh jong nga. Bad kane ka dei ka jia, ka jingjia kaba phylla bha bad kata ka long hapoh ka krem En-gedi. Kata ka krem kaba don na kawei na ki khlaw En-gedi. Bad u David u don hapoh jong kane ka krem ban rieh, ban phet rieh ïa lade ryngkat bad 600 ngut ki shipai kiba la bud ïa u. Bad ki la don ha kane ka krem ïa kaban phet rieh ïa lade na khmat u Syiem Saul. Haba U Blei u la kyntait noh u Syiem Saul, ba la sleh jong U Trai, ba la pynsleh da U Blei lyngba u Samuel. Te u Syiem, u Samuel la pynsleh pat ïa u David katba kum ka jingjied ka jong U Blei. Hynrei u Saul la bishni u David naduh ba la pynïap ïa u Goliath bad ba ki paidbah ki la shad kmen bad ki la pyrta ha khmat jong u Saul ba u Saul u pynïap da ki hajar, hynrei u David u pynïap da ki phew hajar. Na kata ka daw keiñ u Saul la bishni naduh kata ka sngi, u la beh thong ïa ka mynsiem ka jong u David. Bad kane ka por ka jia ynda haba u Saul u la wan ban beh thong ïa ki Philistia. Bad kumta u la bna ba ki briew ki la ïathuh ba u David u rieh tngen ïa lade ha kata ka khlaw En-gedi. Bad kumta u Syiem David u la jied 3000. Nga mut ban ong u Syiem Saul u la jied 3000 ki shipai kiba kynsai tam ha ka ri Israel ïa kaban leit pynïap ïa u Syiem David. Bad kumta ruh u David u la rieh ïa lade ha kata ka krem ha khlaw En-gedi. Ynda u Saul u la poi ha kane ka jaka ka don kata ka jingker ki langbrot. Kumno re kumno U Blei u la pynlong ïa u ban suk kpoh bad u suk kwah ban leit shabar. Bad u la leit rung ha kata ka krem hi kaba don u Syiem David, ha kaba don u David bad ki shipai jong u. Ka krem kaba dum ngaiñ ngaiñ. Bad u David bad ki shipai ki la rieh kham shapoh jong kata ka krem. Bad nangta kaei kaba jia ka long u Saul marwei u rung hangta. Bad u David u la peit bad u la ïohi u Saul ba rung ha ka krem. Kita ki rangbah jong u Syiem David ki la ong, ko David, hato U Trai um shym la ong ha me ba shaphang kane keiñ ba un aiti u nongshun jong me ha ki kti ka jong me? Te ka dei kane ka sngi kaba U Trai u la aiti u nongshun jong me ha ki kti jong me. To ïeng joit bad to pynïap ïa u. Te u Syiem David u la ïeng bad u la rah ïa la ka waitlam. Bad u la ïaid hajan, u la poi hajan jong u Syiem Saul. Katba u Saul u dang leit shabar, u shong ha kata ka krem hapoh ka krem kaba dum ngaiñ ngaiñ. Kaei kaba phylla tam ka long ba u Saul um ïohsngew ïa kata ka presence, ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha u Syiem David. Bad u David u la ïaid hajan, u la poi syndon. U la rah ïa ka waitlam, u la dei ban pynïap ïa u. Hynrei u la ot noh ïa ka barandi, kata ka jaiñkup ka jong u Syiem Saul. Na ka rmiang jong kata ka barandi, lada pule kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Bad mar ïa ot ïa kata ka rmiang jaiñ, ka barandi ka jong u Syiem Saul da ka waitlam. Bad sa ban pynïap noh ïa u. Te u Mynsiem U Blei u la dung ngak ha ka dohnud ka jong u Syiem David. U David uba dang samla bha kata ka por u la shah dung ngak da u Mynsiem Bakhuid. Kata ka dohnud jong u ka la dung ïa u kynsan kynsan. Bad namar kata u la kynriah noh ïa ka ban pynïap ïa u Syiem Saul. O, u la phet noh bad u la ong ïa ki rangbah, ong, ha khmih, namar kata, o, to U Trai un khang keiñ ïa nga ïa ka ban leh ïa kane pyrshah ïa la u jong u kynrad uba la sleh jong U Trai. To U Trai un khang noh ïa nga ïa ka ban leh ïa kane kaba sniew pyrshah ïa la u jong u kynrad ïa kaba la pynsleh da U Trai. Namar kata, kata ka sur sawa hapoh dohnud jong u David ka long, wat ktah ïa uba la sleh jong U Trai. U Saul u syiem ba la pynsleh da U Trai. Bad namar kata u David ruh u dei ba la pynsleh da U Trai lyngba u Samuel. Hynrei U Blei u la khang pyrshah ïa u da ka sngi. Bad namar kata haba une u Saul u la mih noh na kata ka krem, u David ruh u la mih noh na kata ka krem. U ïeng kham pajih, u la pyrta, ong, ko Saul, balei ko kynrad jong nga me wan ban pynïap ïa nga? Beh thong ïa nga kum ïa u mrad, kum ïa u ksew. Nga pat ha khmih U Trai u la aiti kane ka sngi ba nga dei ban pynïap noh ïa me keiñ, pynban ngam shym la pynsniew ïa me. Ha khmih ruh kane ka rmiang jaiñ barandi ka jong me ka la don ha ka kti ka jong nga. Nga la dei ban ïoh ban pynïap ïa me da ka waitlam, pynban U Trai u la khang noh ïa nga namar me long uba la sleh jong U Trai. Long ba ïeit, namar kata kam bit ban kren beiñ ïa kiba la sleh jong U Trai. Kam bit ban ñiewbeiñ ïa ki ban sleh jong U Trai. Nga maham lyngba kane ka khubor, na pdeng jong no re jong no kiba kren beiñ ïa ki ba la sleh jong U Trai, ka long kaba mynsaw, ka long kaba mad. U Blei um shah ïa ki ban kren beiñ ïa ki ba la sleh jong U Trai. Phi kynmaw ïa u Nabal, utu u lok jong ka Abigail, utu u kren beiñ ïa u Syiem David. Namar kata u David u la rah ïa ka waitlam ha kata ka sngi, la dei ban pynïap noh ïa u. Hynrei U Blei u la ai ka mynsiem kaba bha ha ka Abigail. Bad ka Abigail ka la ïeng noh bad ka la mareh ha shuwa jong u Syiem David mynba u la wan ban pynïap ïa u tnga jong ka u Nabal. Bad namar kata ka la dem khrup, ka la mane ïa U Blei bad ka la pan map ïa u Syiem David. Bad U Blei u la khang noh ïa u David ban pynïap ïa u Nabal kata ka sngi. Bad namar kata u David u ong, ko Trai, namar kata me la khang noh ïa nga kane ka sngi, namar kane ka briew kaba bha kaba la wan ïa ka ban khang lynti ïa nga kane ka sngi, ka dei ma me ko Trai. Namar kata to ai ba me hi men thew ïa ki nongshun jong nga, ïa u ba la sleh jong me. Ngam donkam ban pynïap ma nga, to bishar bad to shoh ma me. Bad ha kata hi ka miet, ynda kane ka Abigail kum la shai mynstep ka ïathuh ha une u Nabal, ka dohnud Nabal ka kylla maw. Bad um lah shuh ban kynmaw briew. Bad hadien 10 sngi U Trai u la shoh ïa u ba u la ïap noh. Namar u kren beiñ ïa u ba la sleh jong U Blei, u Syiem David. Namar kata lok ba ïeit, o kane ka khubor ka long wat ktah ïa u ba la sleh jong U Trai. Wat kren beiñ ïa ki briew ba la sleh jong U Blei. Bun na ka pyrthei ki briew kiba khraw ki jong U Blei, kiba U Blei u la pynsleh da ki million million ki mynsiem ba kordor, ki la wan phai sha U Blei lyngba ka jingïalap kaba khraw ka jong ki. Don ki briew lyngba ki YouTube phi da peit, don kiba shna ki dur kiba bun rukom, ki wanrah ki briew kiba khraw jong U Blei. Bad ki sdang ban kren beiñ ïa ki, ki criticize ïa ki, ki accuse ïa ki. Kata ka long kaba mynsaw. Ngi hap ban peit bha ba U Jisu u ong wat bishar ïa ki naba yn ym bishar ïa phi. Wat bishar, ïoh ba yn bishar ïa phi. Namar kata ka long kaba kordor ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Trai, ba ngin long kiba pynrit ïa lade. O wat ktah ïa u ba la sleh jong U Trai. Kane ka dei ka khubor kaba u Syiem David u ïoh diang na u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad namar kata um shym la pynmynsaw ïa u Saul. U Saul u ïam briew ha kata ka sngi, u ong, ko David u khun jong nga, me long kham bha ma me pleng ban ïa nga. Me la thmu kaba bha na bynta jong nga, nga pat nga la thmu kaba sniew namar jong me. To map ïa nga, u ong, nga la tip ba U Trai u la pynsleh syiem ïa me. Men long syiem ha Israel. Namar kata to smai ha nga ba men ym pynjot ïa ka ïing ka jong nga, ïa ki khun jong nga, kiba ha ïing ha sem jong nga, namar me dei u ba la sleh jong U Blei. Sngap, u Saul u ïam kat u syiem. U la sngewthuh ba ka kti U Trai ka la long halor u David. Bad naduh kata ka sngi shisha u la sheptieng ïa u David. Hynñiewma hadien wat la u Soitan u wan biang ha u ban isih ïa u David, hynrei u la sngewthuh ba u dei u ba la sleh jong U Trai. O u David um shym la kyllon haduh ka sngi ka jingïap. O U Trai u la ri pynim ïa u. Ka jingpynsleh ka jong U Blei ka la long bad u. Ha nga bad ha phi ruh to ai ba ngin ïoh ïa ka jingpynsleh ka jong U Trai. U Blei un ri pynim ïa ki ba la sleh jong U Trai. To ngin ri khuid ïa la ka jong ka jingim keiñ, ba ngin ïai phai barabor sha U Blei. U Blei jong nga bad jong phi u long U Blei uba khuid, uba khraw, uba don bor, uba pynsleh. U Jisu hi la khot ïa u Khrist, kaba mut uba la sleh jong U Blei. La pynsleh ïa u, o, da u Mynsiem Bakhuid. Namar kata keiñ ai ba nga bad phi ruh ngin ïeit ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngin ïeit ïa ka ktien U Trai. Ngin ïeit ruh ïa ki briew ka jong U Blei. Kam pher kaei kaba ki leh. To ngin ym bishar, ngin aiti keiñ sha U Blei uba bishar. U Blei jong nga bad jong phi u long bakhraw, U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi lyngba kane ka khubor. Wat ktah ïa u ba la sleh jong u. David u thoh ha ka Jingrwai Salm, wat ktah ïa u ba la sleh jong nga, ong U Trai. Shisha, U Blei u pynsleh ki briew ka jong U Blei. Bad to ngin ïa burom markylliang iwei iwei. To ngin ïa ïalap ïa ka gospel keiñ ka jingpynim ha ki mynsiem kaba kordor. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video lashai.